of the People Party ngikwa ba nang ni syakman ngimkran ya kalawai ka ba ar pheu lai pheu snem ka banwan namar la ring ya kran ya ka ba manta video i ba kane ka jinglong jingman nilai ba kala cha tablut ha gei gi ba ngipum gibriu ngimla ban priang te hakum kata kapor ngiai mu yo play ngais kam hapo hamne asno roj babur kila Longistan ngiai mu yo play ba kani ka Voice of the People Party kami hakapor ka babiang kendian ngani thoi pi kai ka baplong yanga bangan yeso lani bangan ai kata ka jikirsan bantrai nang bata jugani ka party ha gani ka stem ka baladem kaladon kita ka jing berbena bahkan don kita ka election MLA te habanga don ya kata ka jing trang ka jing alur ban mi syakman ban ai ya kata ka jing syakri ya pajba ngalaben ya ki babun ki party ki bala ai jing syakri apa ka ni ka jela ka jongi kamdon kata ka party ka keren ya kata ka hok ban ya ka jing sha hendrai ka jing mi jong ka Voice of the People Party ka keren lemba kinong elam kijongka khamtam ni presiden ramba jungi ibala ya lenti na dos ne marja chpau pan pensio tho chpang kata ka sanchar ka khadar ka bakhoi telemba kani ka nongrim jongka party kum no hikai haga por miswa nga long no hikai ka hikai kini ki khnarin te lemba kinongrim jongka party nga resign nga eno ya ka kam ngami no shakmat ha ka bani kon ya gane ka election ne male nang dei na bok clearance constituency but dei tang mangai marwai ba yeng na gane ka Voice of the People Party bani kon nang ne na por ilum chentia pada kata ka jiya lenti ka jonga ngayoi ba kadon kata ka jinga min sim khamdam na kini ki happy barin namar ba ha kilong pa ki kon samla ma ka baburam kan krani ka jisha namar ba bonsin syakane ka dong ka thai ka bei ka jongi habang yong man mi syakmat ban yakin ya ba ya kalang kor ha ka kam sanyma sma ki da kli kan no kron medon kan no ka spa ka pheo medon hakum kata